15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka la paw ba ka jingkhaïi drok da ki samla ha ki jaka bapher bapher ha shilynter ka surok na Nongmynsong shaduh palat NEIGRIHMS. Bad ha ka 13 bad 14 tarik u Jymmang 2026, ka HYC Nongmynsong Unit ha ka jingdon lang ki dkhot ka HYC Central Executive Committee ka la ïoh ban bat arngut ki samla kiba pynpoi drok sha kitei ki bynta. Ka seng ka la leit ban bat ïa kitei ki samla khaïi drok hadien ka jingpyntip na ki nongshong shnong ha kitei kiba la i suba ïa kitei ki samla ha baroh ar sngi. Na kine ki jingïoh bat la kurup ïa ki tyndong drok bad ki tiar kum ka wait bad tari. Ka seng ka la shim da ka sienjam ban thang lut ïa u drok ba ïoh kurup na kitei ki arngut. Tari, tu tari lute suda. Em, tu ot jur sniang. Jur sniang tu ka wait nga ngeit ot jur sniang. Hynrei kane tu ngeit. Tang kine ki mar hi ba men shim na shmira. Hooid, tang tu hi. Ma dap ai, ma dap ai ne kiwei kiwei. Em, em, pat ara. Pat ara. Shong tang ban dih ïalade ta. Tang ban dih ïalade. Long katne tylli me ban shim ban dih ïalade. Kine ei ki tiar ei ki dei jong me lut ong. An kane ba nga shu ïoh ba u bet tiar ka dang ba shim nga khleh. Mynshuwa me supply heh ka mut me shi. Em, supply heh. Kane ba nga shu ïoh ta, ïoh te asmara ong, ba nga bet tiar ba nga shim nga khleh nga khur. Topik mynta tu. Ah, loudspeaker. Hello? Hello? Oi, ym don ei shu dam, bra. Uthuh. Mut me ïa me nong supply, me shit ai bun shini ei ruh. Em u. Ta ka daw me sa bun ha ki nong phone me ei dei. Em ki pan number, ngam tip number ki ïoh na, kata ngam tip. Ym dei ba nga thok. Tang ni bring ka julap na, lap na me sini kong na mut. Ym dei ba nga thok. Tang tu sengkat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.